khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa la jong ka nongrim. Hynrei dei ma phi ki paidbah kiba bishar ïa kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Namar phi hi dei ki kynrad, phi hi dei ki nongjied, phi hi dei kiban ai ïa uta u briew ban synshar na ka bynta ka imlang ka sahlang jong ka jylla jong ngi. Khyndiat ba ngi phai shaphang i Bah Kennedy. I la rem ïa ka election shisien. Hynrei hashwa ba in rem i la jop shuwa. Ma i ruh kumjuh i la long shuwa kum i nominated MDC kum ma nga hi. Hadien nangta i sa ïaleh election bad i jop. Hynrei sngewbok nga pyneh mar ïa long nominated MDC nga ïaleh election, nga ïaleh shisien ruh nga rem. Kaba ar ruh nga rem, nga rem bad briew phew vote ha ka MLA election. Kaba lai ruh ïaleh ruh ïa MDC, lyngba ka jingïeit jong ki paidbah nga la jop noh 6000 vote. Te kata ngi nang ïa, kata ngi nang sngewthuh ïa ka jingbakla. Balei ngi rem, ka don ka daw shadien kaei kaba pynlong ïa ngi ngi rem. Ka jingrem ka jong ngi ka lah ban long na ka daw ngi klet ïa la ki jong kiba ïeit kiba thaiñ, ki dei ba dei ki para shnong ki para thaw. La ka dei ka ktien ka thylliej, la ka dei ha ka rukom kren ka jong ngi, la ka dei ki kam ki jong ngi, la ka dei ha kino kino ki bynta kiba ngi ïoh ban pynsngewsih. Te dei nangne ngi sdang ban kynmaw ban ong ba ïoh ki don kine ki daw kiba pynlong ïa ngi ba ngin rem noh. Te kajuh u Bah Kennedy ruh nga tharai ka jingrem jong u ka don la ka jong ka daw. Kine ki daw ba pynrem ïa u kin long kumba pynshemphang biang ïa u sa kumno ba un ïaid ha kine ki snem kiba nang wan. U briew uba la rem u tip ïa ka jingkordor jong ka jingrem. Ki briew kiba jop beit lynter kim ju sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingïadei para briew. Hynrei haba la rem ki sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingïadei briew. Bad ha ka politics hi, ka jingïadei briew, ka jingïadei paralok, ka jingïalong marjan ka dei kaba kongsan tam haduh katta katta. Lada phim don ka jingïadei kaba jan bad u paidbah, kumno phi lah ban ong ba ngan long u shakri jong u paidbah? Kane ka kam ka jong ngi kam dei ka kam kaba ngin shu ïalehkai. Kane ka kam kaba kyntang kaba U Blei u la buh na ka bynta ban jied ïa uta u nongsynshar uban ai ïa ngi ïa ka kti kamon ka kti kadiang, la ha ka sngewbha, la ha ka sngewsih. U dei uta uba phi la jied ban long u nongmihkhmat. Nga kyrmen ba u Bah Kennedy u la ïohi ïa kine ki ha ka jingrem ka jingïaid lynti jong u. Ha ka por u jop, ïoh u la kham heh shadem. Ïoh phi la ïohi u la kham heh shadem. Hynrei ynda u la rem u sngewthuh ba ka jingheh shadem ka ïalam shaei. Ka lynti kaba bakla ba heh shadem ka long ba bun bah ban batai. Hynrei nga sngewthuh ïa phi, ynda la ki paidbah phi la pynsngewthuh ïa u, phi la pynsngewthuh shisien ba ka jinglehmeng lane kano kano kaba phim ïadei bad ngi ka don ka daw. Haba don ka daw phi ai syndon spah ba un rong rem noh shisyndon. Bad kata ka pynkyntiew bynriew ïa u ban wan phai biang sha kane ka jingri politics. Lada u briew u don ka mynsiem ban shakri ïa phi, balei ynda la rem sa wan phai biang? Hynrei ba u don ka mynsiem ban shakri ïa phi, ban aiti na ka bynta ka shnong constituency Mawphlang baroh kawei, ka dei na kata ka daw u ïai pyrshang biang ban tyrwa ïa lade, ban ong ko constituency ba ïeit ka jong nga, nga aiti biang ha phi sa shisien, la phi la ibit ne em ïa nga ba ngan long kum u nongïasaid na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong phi. U kwah ban long ba nga kwah ban long ka jingkyrmen na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, ka jingkyrmen na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong phi, ka jingkyrmen na ka bynta ki khun samla ki jong phi. Haba ngi phai ki kam ki jam ruh, katno wat ki nong Mawphlang kiba la ïoh kam ïoh jam ha kine ki sngi ba mynta. Phi peit ha ki lad pynroi, katno ki nong ki lad pynroi pynpar ha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi. Haba la duna ki lad pynroi, duna sa ka kam ka jam. Haba la duna sa ka kam ka jam, ka wanrah ruh ba ka jingri hura hi mynsiem. Nga ong ïa phi, ba bun na ki paralok ki jong nga, ngam tip hangne ha shnong jong phi, nga ba ka kren ka phai ki shnong ki thaiñ la jong. Teng teng ba shi lok ka jingïadon ruh ka la shyrkhei bha ha kine ki sngi ba mynta. Ki shynrang bapli ki la pyrshang ban leit ïaid kam na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Tang ka Baibl ruh kim ïoh. Teng teng ka la wan phai ne shi ïing ka lei ïoh. Imat ba shi peit ha lynti. Khnang ban sait ka met ban shit ka khlieh ban ïathiah sur kai na miet. Bad la poi ha ïing kham ïaid ha met ma khyndiat khnang ba i dok i myndok. Haduh katta ruh ki poi. Te mano ba pynlong ïa ngi kumne? Hato dei ba u mihkhmat uba ngi jied ban leit phah synshar ruh dei? Mano ba pynbakla ïa ka lynti ïaid ka jong ngi? Ki kam ki jam. Bad nangne haba ngi phai sa kane ka jingpang, kane ka jingshitom naduh ba mih kane ka sorkar. Ha ka por ba sdang nga ïaroh ïa kane ka sorkar. Nga i kumba ka la ïaid bha. Bad nga i ba u Conrad u long briew ba ïajan bha bad ki paidbah. Katba kwah ïakren u ai lad ïa ki paidbah ban ïakren. La i bam ba nga ruh la ong te kane ka party te ka la itynnad palat. Ba la kwah hi ban rung noh. Bad dei na kata ka daw ka la khring ïa uwei na ki MLA Congress ka jong ngi, u Bah Martin Nangto ban rung sha kato ka party. Namar balei? Ki aiti na uta u paidbah, hynrei bapli sngewbok u rem noh. Naduh ba sdang rem sa u Bah Nangto, nga ïohi ka jingsynshar ka la sdang ban kylla dur. Ha kano ka rukom ka kylla dur? Ki kam ki jam kim dei shuh. Ka la bun sdang ka jingbamsap suda. Peit sa ïa kaei ka jingbamsap. Ka MECL. Katno ka jingbamsap hapoh ka MECL? To peit. Tang ban siew bai tulop u ïoh ram la shuh. Nangta bun sa kiwei kiwei ki kam ki huri hura hapoh ka MECL. Ka bai lait ka jong ngi pynlong nang pynkiew, nang shu nang pynkiew man la mih sngi. Phin peit ïa ki jingïakhih. Phin peit sa ïa ka Covid kaba mynta. Kaba long ïa phi u Covid u kut ha u 7 baje. Ba sa sa ïa ki Election Commission. Dei ne em dei? Hadien khyndai ïa phi u don Covid. Lada wan hangne u la hap dei mask, hap dei mask. Shah kyrwit. Te to Covid u don tang haduh por 7 baje. La mih nangne ïa beng noh ka mask u dei shuh. Dei ne em dei? Pyrkhat. Ka jingstrict ha kata ka por puja ba ngi ïa ka kata baje por puja. Nangta puja pandal 10 baje. Phi la lah ban ïaid. Hynrei khlem ïohi kita kiba leit puja ba kim dei mask. Kata ïa kine kiba wan hangne hapoh meeting na ka bynta ban ïoh ïa ka jinglaitluid ha ban sngap ïa ki jingpynshai jong ki party bapher bapher na ka bynta ban ïoh ban jied ïa u candidate uba biang. Baroh hap ban dei mask. Bad u Covid u treikam. To pyrkhat ma phi kaei kane. Nga buh ïa phi ba phin buh jingkylli. Sa leit sha ïing ba pyrkhat kaei kane. Nangta naduh ba wan jong ka Covid ka jingduk ka la nang shyrkhei. Phi la kham duk ne kham riewspah mynta? Phi la kham duk ne kham riewspah? Nga la peit kat nang mih ki sngi te. Nga dang peit ki khmat. La dang jaw mat ruh, la i kumba i la jaw mat. Namar leit phai sha ïing, mynsngi ba la ïaid phai, leit phai sha ïing, tang ka jam sha ïing ruh, bun ki duk ki nongsem, kim ïoh bha. Ba phi thied neng ïa ki khun, phi leit sha ïing ba thied neng ïa ki khun ruh, la shitom. Na ka daw, wan sawdong ïa jingpang Covid. Katba mut na ngi kiba kham sngewtynnat ban leit shim dawai napoh pharmacy, ban leit shim dawai napoh hospital. Balei ka pynlong ïa ngi ban tieng tang ban leit doktor ruh mynta ban leit hospital? Ka daw ka long mar ïa leit tang kaba ïa test Covid ruh ym don pisa. Ba long sa shitom Covid lei ka mut 1 lak ka la dei kaba rit tam. Bun na ki paralok ki jong nga kiba ïoh jingpang Covid ki thiah ha hospital. Ka bill kaba rit tam ka dei 1 lak 50. Shaei kan ïalam na ka bynta jong ngi baroh? Hato ka jingkylli ka sorkar ka kren ko ïa ki hospital ba long lada shitom Covid ba pynduna ïa kaba ïa hospital. Ha kiwei ki state ki kren, balei hangne hapoh jylla Meghalaya ki kren? Ba ka pynlong ïa ngi ban tieng tang ka mutdur ïa ka jingpang Covid. La ngi leit hospital, la ngi leit doktor, ngi leit haei ruh ka jingtieng ka la long kaba shyrkhei kata kata. Te nga buh ka jingkylli ïa phi ba hato kaei kaban jia? Nangta ka pisa kaba la pynlut da u Covid, katne ngi la duk. Phi kynmaw ha ka por, ha ka first phase ha ka pynban 399 klur, ka mut jan 400 klur. Ha ka second phase ka la poi jan 200, 200 tam. Mynta total baroh ka long 670 klur. Ha jingshisha ngi dei shu kynduh. Ka la dei ban don da kiwei ki additional kiba ban ai ïa ki sem ka jong ngi ban ïarap ïa ngi. Hynrei balei ngi la nang pynduh? Ka jingnang pynduh shuh shuh ka long ba sa ki online class. Ba u dei ki kmie ki kpa kiba duk kin hap thied sa ka mobile ba kamram ïa ki khun, sa kaba internet ïa ki khun. Shaei kan ïalam ïa kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi? Lada ngim ïoh ïa ki nongsynshar kiba sngewthuh ba ki don kata ka bor ban shim phang, ban ïalam, ban ïohi lem ïa ki duk ki suk kiba don ha kane ka lynti ïaid ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Bad ngi da peit sa ki jingïakhih kiba pher bapher kiba mih. Phi kynmaw ha por ka Congress ka don mo ki jingïakhih. Ha ki por ka sorkar Congress mynshuwa, hato ka don mo ka jingduk? Ka jingduk ka don, kaba baroh ngi ïakmen. Ngi ïa long kajuh, ngi sngewthuh ïa ka kamai kajih. Ka long kajuh. Mar ïa kane sorkar ka la lut tang 3 snem shiteng. Hynrei ka jingkop synshar, ka imlang ka sahlang jong ngi ka la nang hiar, ka la nang hiar. Kaba nyngkong na kita, phi peit tang na ka petrol kumba la kren nyngkong. Phi leit na kita ha Shillong, katno ngut kiba dang leit Shillong? Tang na ka daw bai kali, katno ngut na phi kiba dang kwah leit Shillong? Shuwa ban leit Shillong la pyrkhat arsien. Namar balei? Ym dei ruh kwah leit. Hynrei katno ba bai kali. Katno ngi isi. Mutdur ki malik kiba don ki taxi kamai. Kiba don ki taxi kamai. Ka wan sa kata ka odd even. Ka jia ïa u. Hato ki lah ban sim ka bai, ta ka bai bnai ïa u nongñiah kali. Na ei ki pynmih, ba bun ki ei ki lah ban kren, ei ki lah ban ïoh. Namar ngan shu ong ïa phi, nga tharai phi la ïa tip, ka long tang kumba kawei ban pynkynmaw lem ïa phi ïa kiei kiba la jia. Bad ïa kiei kiban nang sa jia lyngba ka petrol kaba ngi ïohi katno ngi sngi ka la nang kiew, ka la nang kiew. Ka kiew ka petrol ka jia ïa u. Ki mar mata ki la nang kiew. Nga kwah ban buh ka jingkylli ïa phi kawei. Katno ka dor jong u pdiang bam 1 litar? Jan poi 200. Ka bai bylla jong ki longri ka dei katno shi sngi? 500 ne 200? Ka bai bylla shi sngi ka jong phi ka ïaryngkat ïa ka dor 1 litar ka umphniang. Ka jingkiew dor. Sa pynshong nongrim ïa phi ïa lade hangne, ïa kano ka party kaba phi dei ban jied. Ïa kano ka party kaba phi dei ban jied. Ba balei ka jingkren haduh kane kane ka pynkylla ïa ngi ba ngin kylla thuk. Hato kam dei mo na kine ki jingkiew ki mar ki mata, ka jingkiew na dong sha dong, hynrei ka jingim briew jong ngi ka la nang ïa dor. Nga kwah ban buh ïa phi ïa kane ka jingkylli, phin da leit sha ïing. Lada phi sngew ïahap ban ai ïa kine kiei kiei, nga kwah ban ong tang kine ki para Congress ngi ba kin canvass election. Ruh lem ma phi ki ïing ki sem ba pynshai lem ba la donkam ba i Bah Kennedy i dei ban jop noh ha kane ka kynti. Nga tip ba lada phi pynjop i Bah Kennedy, so u ne ïa u te u shu leit shong ha opposition. Kiwei pat ki ong ïa phi ba ngi don ha ka ruling. Lada don ha ka ruling ngin wan ai ïa phi ka dud bad ka ngap. Ngin wan rah ïa phi kane, ngin wan rah lut ïa phi. Kin wan rah aïu haba ïa ngi la dep pynduk lypa la dep lypa. Sa kaei kane nang ai ïa ngi. Ngi wan dang sa uwei ban leit ïasaid ïa ngi te balei phi leh ïa ngi. Lada ym don uwei ban leit kdew ban ong ba balei phi leh ïa kane. Te kin shu wan ai tang ka dud bad ka ngap jong ka jingrem dor, ka jingkiew dor. Te kane ka jingbuh ka jingkylli jong nga ïa phi ka long ba husiar bad da pyrkhat ïa ki niar bapher bapher kiwei ki party kin wan kren ïa ka jingbha suda, ïa ka jingsniew kin ju ïalap. Tang ïa ka jingbha, hynrei ka jingsniew ka don ha ki ïing ki sem ki jong ngi kiba ngi mad man la ka sngi. Sa bishar ïa phi ki paidbah, na ka bynta kane ba nga ngeit skhem ba nga ïeng hangne na ka bynta i i Bah Kennedy. Ki dang don ki paralok ki jong nga ki wan sakal ki wan pynshai shuh shuh. Nga shim ïa kine ki lad ki lynti ban pynshai ïa phi katto katne ki symbol jingpyrkhat ba balei donkam ban jied ïa u Bah Kennedy, ba balei jied ïa ka Congress Party. Ngi sngewthuh ba u Kennedy u dei tang ban leit shong ban shu leit shong opposition, hynrei u don ka bor ban ïasaid na ka bynta jong nga jong phi. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi don ka met kaba koit ba khiah, ba kumjuh phi da leit sha ryngkat ka jingkoit jingkhiah kaba U Blei u sa ai ïa ngi iwei pa iwei, ka jingkyrkhu ïa ki ïing ki sem ka jong ngi, bad ka jingkyrkhu na ka bynta ka Mawphlang constituency kaba long ba phin ai ka jingkyrkhu jong phi ïa i Bah Kennedy lyngba ka vote ka jong phi ha ka 30 tarik, bad ngin sa ïashait kmen ha ka 2 tarik. Ha ka ktien! Ha ka ktien!